Bad nga re ti man kba du ho. En re ba. En awe. En re. Te de pha pung ba ni kba du. Ni de en tha. Ka re ba na man tha. बहुत अच्छा है। Ha. Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh mynta nga wanrah sha phi ban pyntip sha phi ïa kane kawei ka notice khwai kha bam kaba best bha haduh katta katta hapoh Kti Thaw Ier Langja ha West Khasi Hills District. Te kane ka jingïakup khwai kha bam ka long kaba biang bha namar jong phi ki paralok kiba don sha katu ka thaiñ ban leit namar ba ka bai rung ka long tang 500 tyngka hynrei phin ïoh ïa ka prize kaba nyngkong haduh 50,000 tyngka. Te ka tarik kan dei ha ka 18 tarik bnai ba 7 2024. Te to sngap mynta ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice khwai ha kaba yn sa pyntip sha phi mynta. Te sa katba dang pule nga ïa kane ka notice khwai sngewbha sa peit ïa kine ki video theh dohkha da ki nongpynïaid. Bad peit haduh da kut jong kane ka video khnang ba phin ïohi bha ïa ka rukom theh dohkha ki nongpynïaid ha kaba ki la dep theh ïa ki dohkha naduh ka 9 tarik mynta u bnai 2024. Te to ngin ïa sngap bha ba ngam pule noh sha phi ïa kane ka notice khwai. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai kha bam ba la pynïaid da i Bah Hep Lyngkhoi Kynjai bad Bah Nah D Thongni. Ka jaka ka dei ha Kti Thaw Ier Langja, Pung i Hepli Syiem Ïong, kaba don ha surok ban leit sha Langpih. Te ka tarik ka dei ha ka 18 tarik bnai ba 7 2024 bad ka por tang khwai ka long 8 baje shiteng mynstep haduh 2 shiteng janmiet. Bad yn ban khwai ar tylli ki pung. Ka dor tiket ka long tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Yn pyllait jaka ne die tiket ha ka por 4 baje janmiet ha ka 17 tarik bnai ba 7 2024. Te to ngin ïa sngap noh ïa ki jingai sngewbha ha kaba ïadei bad kane ka jingai khwai kha bam. Te kaba nyngkong phin ïoh 50,000, kaba ar 20,000, kaba lai 10,000, kaba saw 5,000, kaba san 2,000. Bad ka don ruh consolation prize haduh 25 tylli mar 1,000, 1,000 tyngka. Te ngeit phi baroh ki paralok rawan kiba don sha katu ka thaiñ Nonglang, Langja, Langpih bad baroh ka thaiñ Mawshadut sngewbha wan shi mynta sha kane ka jingkhwai kha bam kaba best bha haduh katta katta hapoh Kti Thaw Ier. Te ha kata ka sngi ka don ruh ka lucky draw, lucky draw te yn sa pynïaid ha kata ka sngi da kaei kin pynïaid, kin sa peit ki nongpynïaid kin sa leh ïa kaba donkam na ka bynta jong phi ha kaba ïadei bad ka lucky draw. Te nalor ki dohkha rim yn theh thymmai biang 3 kwintal ha ka 9 tarik bnai ba 7 2024. Te kine ki dohkha kiba nga pyni ïa phi dei kine ki dohkha ba la dep theh da ki nongpynïaid ha kane ka pung ar tylli. Te to ngin ïa peit noh syndon ïa kane ka video theh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung. Nga ngeit phin sa ïa wan baroh ki paralok kiba don sha katu ka thaiñ. Nai shi mynta ïa kane ka jingkhwai kha bam 500 tyngka phin ïoh 50,000 tyngka. Te ngeit ka biang bha ki prize bad ka bai rung te sa wan shi mynta khnang khnang ha kane ka sngi 18 tarik bnai ba 7 2024 kaba dei shem kaba la dei ha ka taïew ban wan. Te tang kane khublei shibun ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video to ngin ïa peit noh ïa ka video theh dohkha da kine ki nongpynïaid ha kane ka pung. Khublei shibun. Best bha hangne ha thaiñ West. Kane te sa ïa wan. Paralok ngi khot ïa phi iwei pa iwei ha kato ka sngi kaba dei ka 18 tarik mynta hi u bnai. Kane ka pung ba kham rit. Kane, kane pung ba kham rit. 33, 33. 32. 32. Kurba ni. Ba yang pung na. Esa surprise na.